kadon kawe ke jingpang ke balak saprang keleng saudong ke jelajongi bat ngilawan ong bakala saprang keleng saudong ke rijongi kata ke jingpang ke kata yangi ke kata yaki bahaya ngasam jongi ke kata yaki imlang salang jongi bat ke rijongi baro kawe kata ke jingpang kalong kham krau kham klan bor ban ya ukurna virus ke kata hisya yaki imlang salang jongi bat fitip ke kata ke jingpang hoj fila bergas da ka kerteng bat ka thumbnail jong ka ne ka video jongi man ta kasi hoj ka jing bom don kam don jam jong ki khon samla jongi habangi phai sha ka population jong ka jela jongi ka dan hado roughly shu estimate lai po pra lak ka bamut lai million Henry ya ka population jong ka jela jongi om shem la update nado usnam arajar khat we Henry la shu roughly estimate ba ka jing bon breu jong ka jela jongi kala poi sha lai po pra lak how news nam arhajar arposau ka data ro ko ongba dan hadu sanpo person naki nong song snong jong ka jela jongi ki batan hapo jong ka live post nam karta lani ki young population lani ki khon samla jongi bagi khon samla ki long ki ksier jong ki imlang salang fila ban kelinga balai namar ki khon samla hakane karta ki long aktif bha hakano kono banta hakaji im jongki kila bantai ya kalawai jongki kila bantai ya kalawai jongki bahaya ngasam jongki kila bantai ya kalawai jong keri bat kajat benru jongi kila ban penkela ya ke ekonomi jongki imlang salan jongi ladah kiyo ya kalat pantre Henry ke ke ba mentah kalong ba kim don kam don jam ngala prosyang menuat ya ke data bat la ong ba ka Meghalaya ka dan handut lai person ka unemployment rate ya kene ngala shim na ka kot khubor ka bala penmi da ush long time haka arpo neutrik nai ba ar jar arpo sau bala jubab da uchip minister jong ka Meghalaya ba ka unemployment rate ka la kiu sha ka lai person kendiat ngan batai shpang jong ka jimut jong ka ni ka lai person PE karkom Kenya ka unemployment rate kadon ya ka we ka formula unemployment rate is equal to unemployed people divided by labor force whole thing multiplied by 100 nam tharai ba kadon kam yang aban batai phi phang jong ka formula Henry ngan shu pen simplify de ka ba kane ka data ka ong ba hapdeng jong ki sis pa ngut ki bru lai ngut ki bom don kam don jam ki ba wat kam wat jam Henry ki bom don kam don jam ngan kali pi hatu kani kalong accurate kabanan kong kalak bandai baka sorkar kala subure yaki data ko sorkar ka kwak ban peni bah ka por jong ka dingsan syar jong ka don bon bah ki ba yok kam yok jam daki lak ki samla ki yok kam yok jam Henry mentah bala san syar da ka wepat ka sorkar kata ka unemployment rate kanang kiu ka sorkar kala prosyang ban height lani ban buri ya ka jing shisha mentah kat ba nang mi kis ngi por ka perthei kala nang kala ka jingbon jong umbruru ka nang kiu bat kane ka jing ka jing bom yo kam yo jam jong ki samla ru ka nang jur kat ba nang mi kis ngi por tang nak mentah jong ka wei ka post daki spa daki hajar teng ki samla ki wan ban apply nak benta jong ka post recently ka sorkar lengba jong ki DSC ba pher kila penmi ya ka post ka balakam tang naga benta jong ki Hindu teliki pos bat ke ka basnya pelaban tip bahado lai hajar plus ki application ki ba wan ban tap naga benta jong kita ki Hindu teliki pos kani kamjia tang haga district jongi kamjia haga district jong ka jela ka jong Hindu ka jia hakeleng saudom jong keri jongi barokawe menta to shim ya kanuksa jong ka pos jong ka police department ka ba kidang penmi currently haga ni ka por ka banga penmi ya kani ka video katno hajar teliki pos ki balaj halaki jong ki kategoris atau fitharai katno phau hajar ngut ki ban sawan ban apply nak benta jong ki neki pos halaki jong ki kategoris kat bakum ka kardan pule ki jong ki ngam tharai tang daki phau hajar Henry kan sakenjo syakil lak manobetip tungin persyang ngam jelu ya ka benta tungin petshwa ya ka definition ne ka jumut jong ne ka kentin unemployment in short unemployment kemut ba kitu ki samla ki bala kot khatsan snam sheneng ki batre ban trekam Henry ki bom yo lat ban trekam an mahuni ngapon kam ya ki kentin ki batre ban trekam Henry ki bom yo lat pat ban trekam ki ba yai wat kam wat jam Henry ki bom yo kam yo jam pat PE kene ke jing bom yo kam yo jam jong usamla la benta hagilai teli ki benta ka wei ka ba ki wat kam Henry kim yo kam ka ba arpat kim tre ban wat kam ka ba lai pat ki wat kam tang ba kim ler kam they are unemployable kim dar kam hei hero PE tang sau po san person naki khna samla ki bala pendep ya ka jing pule jongki ki ba fit
nakamenta bantre hakanuga kam. The rest they are unemployable. Kibam don watang ya ka basic skill ru ngakan mau don way perlo jenga ubala pendep ya ka BA first class pendep. Henry tang ban pendap ya ka form ru umla. Nakaliyo ubalay uang namar banga syubut tu nado kelas 11 hadu kelas hadu bangala pendep BA ngala syubut tu ngayo proud person haka BA Henry ban ladafi ay nga ban pendap form ngamla tang ban fill up ya ka tu form. He is unemployable. Kibam don watang ya ka basic skill ru ban tre lani ban pendon kam ya ka aka ka baki ledep ban puli. Kani ka kedau ya ki kentei bat ya ki shenrang ru kumcu. Henry ki don ru ki khon samla jongi ki bam tre shu ban wat kam wat jam ki don ken ya ka qualification Henry kim tre shu ban wat kam wat jam kila demotivate but ya kum kini ki khon samla ki bam tre shu ban wat kam wat jam om shem la penrung ya ka kerteng jongi ya ka jingkhen jongi hapo jongi ne ki bam don kam don jam. Bon ki khon samla jongi ki bala persang ban wat kam wat jam. Henry haba kim yo kam yo jam kila demotivate no bat ki phai no sila ke jong ki snong jong ki ban long ki nong rep lane ki nong bela. Rep bat ki bela haba don Henry habam don pat ki shushong klem kam klem jam. Ki don ken ya kata ka qualification Henry kim persang shu ban wat kam wat jam. But yakum kini ki bom wat kam wat jam shu om shem la shim jing ken hapo jong kene ke data jong rate of unemployment. Henry don pat ki khon samla jongi ki badon kata ka jimpule malumala Henry ki bom don pat ya kata ka skill lada phipha bantre ya ki eru kim ler kam bantre ha eru kim ler kam ban rep ban pelaru kim sunga hapshu namar baki la don ya kata ka jimpule bat ha ka bakhadu kila ngop hagi kam ki basnyu jong ka imlang salang ki don bondat ki kam snyu ki ba ngam don kam ban batai don ro ki ba kam no yelade baki long kita ki nong tre kam ngobha nakam ta jonggi imlang salang ban bam jam ngam don kam ban mention thrai la sngaw thui ki e kita ki khon samla kini ki khon samla ki long ki bad example nakam ta jongki wi par ki khon samla jong ke imlang salang jongi but yakum kini baro om shem la kaun shu hapo jong kata ka data jong ka jing bom don kam don jang mau hang neba ka jing tre jong phi hakam yeng kam sem yakituru om shem la kaun hapo jong ka workforce dre la rafikeli ya ka sorkar kan jubab e phi ba ke data jong ki ka long accurate ka sorkar kan jubab pek ngila aikam ajam yaki samla jongi ka on employment rate jong ka jela jongi kaduna ba kaduna om namar ba ki briu ki yo kam yo jam kaduna namar ba ki briu kim tre shu ban apply kam apply jam hang ni ni lawan ong baka sorkar kam shemla solve ya ka jing e jong ke imlang salang Henry kini ki samla haba kim wat kam wat jam shu om shemla new ya ki hapo jong ka data jong ko on employment rate ka data kam shem here Henry ka shuduna namar baka shu rino ngan ya tho ya phi sakawe pat ka jing ki shang ni ba ka literacy rate jong ka jilla jong ka yo number 1 na tadong along tang khat lai pen sau pho pra person tongin ong no khat lai shiteng pet ya ka population jong ka jela jong ka dan do lai pho pra lak but na pleng jong kita ki lai pho pra lak tang khat lai pen san person ki barung hapo jong kata ka literacy rate ka bamut khat lai pen san person na ka lai pho pra lak ka pen itang san lak ki bru ki ba pule puthi but lai pho ar lak pat ki bru ki ba kale pilaban ong yelde ba phi igri hari la jongkat bamon pi masngol rany perkhat bhai kani pi kwa ba ya ka ri khasi jungi ka kentin khasi jungi kan rong hapo jong ka age scheduled Henry ka jimpule puthi patang khat lai point san person to perkhat ilade ya no fin keno hato fin keno ya kinomi khmat ne fin keno ilade ij ri hanaki ong habatang ilade rokim ij to klet ya kita ki nim don kamban ya bon ketin menta kesngia kena kecih ka junga krani kata banta baleken kane ko on employment rate jongi ka q baleken ki khon samla jongi kim don kam bat ka e ka ba ni de ban lek nang ba kane ka jinge jong ka ri ka je benru jongi kan jano baro ki bakran ya ka jinge Henry om ju don bakran ya lat kum no ban laj na kane ka jinge pat to mentangin pe ki katto kat ni ki daw ki ba penlong ya kane ka on employment rate kan q kaban kong ka de ka skill gap ka education system jong ka jela jongi bat jong ka dri jongi barok kawe la design ya ka hakata ka por jong ka industrial revolution nado kito ki por dagi spa asnem Henry haduk mentaro ngi follow ya ka jo ka badan
Haskol jongi Syam lah hikay ngi sipang jong ni kebenta. Namar balay namar kamdon haka salbos jongki. Kaperthai katanang kelah. Ngilapan kamay pisana ki platform bapher jong ka social media kum ka YouTube, ka Instagram, ka Facebook. Manawa kemit nanti bahkan long kum ni haki por bangi menta haki tu kupor mensyua ka perthai katanang kelah ka game ka bangi syuk no mensyua Henry menta bon bhaki bruki bakamay jackpot da ka basyu lek ka game. Kajing stat jong kani ka science technology hakani ka perthai ka bangi imenta Henry ka salabos jong ki school jong ipat ki dang nesa hakajo kalenti in a very slow pace. Ka education system jong hadok mentaro kidang board ya ka max kidang pek ya ka max katno ka max ki kena iyo. Ngakan mau sisen ngapek ya ka we ka interview jong u Elon Musk u briu barius pa tam hak perthai ula ong kumne haka interview jong u ong bahaswa banga thep kam ya kibiru haka company jonga ngapech shwa ya ka abilities jong ki lene ga ya ka jingla jong ki hadin nang tapat ngapech sa ya ka degree ki jong ki. Degree does not matter, skills matters. Henry haki college haki school jongi Syam la hikayengi ya ka ni kabenta ki be tang ya ka max ki be tang ya ka salabos don babana ya ka skill jong ukana kani kalong kadaw ka banangkong ka skill gap kadaw ka baar kalong ka jingbon jong ka population. Well ya kani kabenta ngina mikran detail show Henry mulumala ngan batay pi kani benta pi hakani ka snging ka bang imenta na kabenta jong go way ka post ka barit baro Cibon bha ki highly qualified candidate ro ki wan ban apply ka ngakan mau uya away perlo jenga bala pas ka MSc Henry u apply nak menta jong ka kampion tip ke ka daw namar balay namar baro nyebe tang ya ka kam sorkar mar kimut ba way ngila rung hapot jong ka sorkar ladang gitre jaitu ro don manut shu ban be yangi balay dan bakwa ban tre kam business kejela jongi lakhot ya ka kum ka agrarian economy ka bamut hado nrupo person shaneng ki nong snong jong ka jela jongi ki basyanya ha ka rap karyang manlong ka main source of income jongki ka kam ka bangi tre ka kambela ka business lene ka kam rap kamryang labanta ya ki hakilai teli ki benta ka primary secondary bar ka tertiary ha ka primary sector lakon thup ya ka rap karyang ka ri ka sumar ka secondary sector pat ki kunthup ya ki nongshna bar ha ka tertiary sector pat ka kunthup ya ka service ka jing syakri ya ki paiba fitip ba kano ka jella lene ka ri ka bala long develop bunsin ki le ya ka secondary but ya ka tertiary sector bunsin but duna ki bale ya ka primary but kanekin ka balong ka daw ba jong ka jing bom yo kam yo jam jong ki samla jong namar hapo jong ka jella jong ni shane abe tang ha ka primary sector but duna bha ki batre hapo jong ka categories jong ka secondary but ka tertiary daw ngila rawan ong ba ka sorkar kam Syam la penslur ya ka kam business namar ban le business ka sorkar kasna bondat ki policies bondat ki rules ki bangi haban follow ki license ki laws ki rule ki regulation dan ta ki tax ki bangi haban board ki haban siu de namar kata ki briu ki parkhat arsen haswa bakin tre ya ka kam business to menta ya ka jinge indon kam shu banai namar barok ke wengi tip ya ka jinge Henry ke epat ka solution kan mentoy ayu kenyangi larangin ya discuss tang ya ki jinge to mentangin pe hakani ka benta kumno ngin yo ya ki solution ya kani ka jingkordo kam kordo jam jong ki khon samla jongi ka banangkong ka ka bangakwa ban ajimut ya ke sorkar bar kumju ro ya ki imlang salang jongi bat mangiro kum ki nong snong jong kani ka jela jongi ka ka bangi de banle banangkong kino ki exam ki belong pending ka sorkar kam de shu ban bo pending ya ki penmi wud ya ki advertisement but lada ka long ka bala pendek wud ya ki exam but ya ki interview but da ka balik kumni kita ki vacancy ki basa hapo jong ki department paper jong ka sorkar jongi kin download balai ngom ta namar haman la ka way pa ka way ka department jong ka state government jongi fill up ba kinduna kinong tre kan sim ya kanuksa jong ko police department kat kum ka khubor jong uslong time la ong ba way u police u hab ban pet ya lais pa ship ho ngut kinong shong snong ta ka long ka proportion jong ka jingbon briu ka ni ka jingbon jong ka population hapo jong ka jala jongi but ka jingdon jong kita ki police ki batre hapo jong ka police department shumundur phi way u police u hab ban pet hadut lais pa ship ho ngut kinong shong snong kalong ka ka bomla ban mundur ka jinduna jong ki nongtre kam sorkar
Hakiwe ki department rukum juga office kalong understaff. But shibon ba ki vacancy ki bomshem la pendap. Kumta ka sorkar ka deban kami bahaya ka ni kabenta. Nangta ka benta ka baar kan shim ya ka nuksa jong ka ri China. Ka China ka long ka way na ki ri hapo jong ka bertay ka balong develop country. Nangta larang ipet ya ka China ka download baro ki tiar ki ba klaim bah ha ka export khamtam ha ka tertiary level ka penmi ya ki tiar bar ka supply ki keleng saudong jong ka bertay ba ki pendan kam bar ka bertay baro ka way ka depend haka China. Menta ka jingkeli kalong balai ken kila ban le kumne. Namar baki bru ki batre haka negeri kilong ke skill labor force. Kim jupet ya ke degree Henry ya ka skill jong unong tre. Ka skill ka dan sabanta ka banangkong ka cognitive skill, ka technical skill, ka social skill but ka behavioral skill. Henry hang ne hapo jong ka jela jong ile ka education system jong ka jela jong baro ka we ka mi tang ya ka taka banta ka banangkong ka cognitive skill. Tenetang haka academic performance jong kana haka bala benta yaki kena kan pakum ka jimpule ke jongki kan pakum ke kerdan ke jongki bat ya kita ki lightly part ki shu ignore ya ka kumta nga kentu ya ka sorkar ka de ban concentrate artat yaki ni ki lightly ki skill ki badon kam nak benta jong ki khon samla jongi ba kita ki long ka technical skill ka social skill but ka behavioral skill ka jela jongi ka de ban ailat yaki manufacturer industry ba pher ban operate hapo jong ka jela jongi. But dakabaw kami artat ya kita ki rules and regulation jong ke industry klem da pensait tang ya ka plala jong. Menta haga ke juk kabang imenta ke jungbon palat jong ubru kala penlong ya ka kambela bakan long replaceable. Menta haga kam misteri lada we unong bela uyopang da ke shipau khat wengut ki bawan ban up da ulan ban pendap ya ka jaka jong unong tre ubayopang. But hang ne kam don shu kata ka job security. Nangta ka wiper ka menta ka jingtre jong ki kenthe menta wat hagani ki sngi ka bangi imentaro ki kenthe ki dang shong sa hayeng klem na penmi ru at hangne ka productivity jong ka jela jong iru kanang duna but ka bakhaddo ka bangi dei ban pen kala ka long ka jimut ka jing perkhat ka jong nimde ban long ki barit ka jimut ka jing perkhat do pen kala ya ka jimut ka jing perkhat ka jong kanu ka kam ka bangi tre kam long ka bahe lane kam long ka barit ni de ban pedang ya ka bakane kalong ka jing shisha ngala syang keleng sarong jong ka jela jong ngala kendu ya bon ki kena school jong ki pep school tang hapo kelas 10 donro na planjoki ki bala pendet ya kelas 10 ki skau ya de kum kita ki bala yo ya ka high level of education but kim tre show ban beteng ya kana ka jimpuli bat haga bakhadu ki shu ongkum ne ban repro ngam sungu hap kadan shu menteri belaro ngam sungu hap kadan shu ka kam misteri ka kam mechanic ka carpenter ka furniture ki plumber bar ki we ki barit bar kis ngoba ngam la shu ban tre yakum kini ki kam nan ongi phiko ki khon samla to pendo no shi sendon yakum kini ke jumut ke jimberkhat na ka jimut ke jompi ni de ban pediang ya ka kam ka balong ka bakhoj bat ka bala ban aja yangi wat lada ka long ka barit katno ro ni di ban pediang ya ka nimde ban shim daki negative step ban shim daki kam ki balong bi kam dikiat ki kam nek hayito bat kiwe bat ki kam bian hapo jong ki imlang salang ke jong kata ka jingtre ka batre stom kalong khamkor ban ya ka kam demand pisa lani kiwe ki kam ki balong illegal ki batan khti haka cattle smuggling ki batan khti haka coal mafia ki kam maham ya kiwe ka jingkrong pisa ka jingkrong khajna na kiwe an ong phiko ki khon samla to pendo no shi sendon ya kum kane ka mentality na ka jimut ka jimbar khat jong pe bat bon ki khon samla aka kerteng jong ki khana school ki le ya ki kam bi an hapo jong ki imlang salang nan ong phiko ki perlok pi janga wat ya ki kam palong shortcut ni ki quick rich scheme kan mau ka quick rich scheme kan long ru ka quick poor scheme ka bala an penop ya ka jing ka jong pi namar kata ku khon samla wat sngopo ya ka nu kam ka bapitre da ka hok da ka penjau ya ka up jong pi ban ya ka batre ya ki kam bi an da ka hok da ka syukur ya ki nang ban hun lada om haga long term henry at least menta wat hun tang ban kejit na yeng ban long ki khon jin reng ki khon tham naka kemi nakaro ki bam kum kini ki jai khon samla ki bam shwa na yeng na sem bat haba kim skau kedang shu na yeng na sem ki stang ban bam sana ke imlang salang
Wat jo im sngi tang haka perta haka rila jongkat bamon Henry to tre shitom pan penja ya kan jing sngaw la rain to tre naka menta kari naka menta kajai bendru jongpi to stang shwa nalade to penkela ya ka GM ke jongpi to penkela ya ka jimut ka jimperkat jongpi ba omdon kono ka kam ka ba ngatri ka long ka barit lada video ki long kemi long ka ki bala pek ya kan ke video hato kan ke bentah lada pikwa ya ka lawe ka ba pharnai naka benta jongki khon jongpi enroll ya ka course ko jonga hakabangan IP ya ka jing kai kumno bapinjit ya ka lawe ka ba pharnai nak benta jong ki khon ki jong pi om tang kata phila on penlong ki khon pi kumba phi kwa eki bakin long wanna miss ya ka ne ka lat kalenti wanna miss ya ka ne ka opportunity ala shna khnang ala design khnang ya ka ne course hakata kor kom ka balong affordable ka ba phila ban siu bat phiniyo ya ka jing kai ka balong premium ka balong limited to enroll ila di menta ngen second do pi hapo jong kata ka training tat hadu ko por bye bye stay safe.